to sa sisien pat hagani gesngi ngadan ban ai biang ni fi ngani ke jing hikai ke bangin ni peteng biang sa katugat ni sien namar ngakwa ya ke bangan hikai fi kambnia bat ngangek ba kanomlong ka ba petai fi hana kanong ke jing kershani fi kanong ke jing yarap fi bat kanong ke jing mentoy lada fila ya ka ban penai jing mat ban sngap ya gini ke jing hikai ibiadai bat gini ke jing amare bakin jaman siem ngala keren ni gini ke jing amare ka bakin jaman siem menta ngala poi shedu ka voice ka ba arspa nyopun rio hadu sausian ngala keren ni gini bat menta gesngi ngini keren ya ka ba sansian lani ya ka part 5 but habangan keren menta gesngi ya gani ngakwa bangan ong lupai fi ba kaniru kedai ka bang ngimpat poi setia haka madan jong kejing amare kaniru kadang dai narut nama kejing pen kre ya unong ya mare ubanda poi shishan shaga buram ubanda poi shishan shaga thong umandala ban wanra buram ya kata ga jaka ka bau mare don't come ke training don't come ke jing penshai ke bubun don't come ke jing pen kre ke ba benia halu kata-kata but ngalapen fi hagani ke voice message ke beladep baka jing ya mare ka ba kin jaman sim ka ba ngala kren shafi hagani ke tayo ke beladep hagani ke voice message ke ba arspa nyopen rio ngala kren ba unong ya mare udai bantip ke ke jing ya mare ka ba mare ban ngalapen ba ka jing ya mare ka dai daga really race lani kata ka jing ya mare ka bangi IT peteng nang tade ngala kren ru ba unong ya mare udai bantip balei u ya mare udai bantip ya ka jing tumu balei u ya mare but ban ya mare ngalapen fi mdai bangi ne yo bainong ha ka ne ka khendau Henry banginyo ya ga bainong hagata gesngi nda habau try u ai bainong hagesngi joga jingrong no ko jong Jesus Christ tenga kwa agene go por ya kabangan ai fi sagani go wai pat ko jing hikai haga jing dai bat ko jing ya mare thong kabakin jaman sim hagani go jing ya mare thong bakin jaman sim kabanga kwa ngan kran shifi hagani ke klip mat kadai bafin snutho ba blay ukwa ifi bafin shai haga jinga dai bat kane ke jinga mare kabanga kwa ngini keren menta hagani ke jinga mare kabakan jaman sim kapada don kam kadai ba unong ya mare udai bantip ba ke jinga mare kanum poi shanu shanuru lada umdan yakni ke wipat kan nongrim kaba ngakwa bangane benta bat fi hagani ke jing hikai fi ke jing amare kaba ngakwa ngan hikai fi hagani ke khlep mat kadai ba unong mare ubaya mare hag jing mare thong bakan jaman sem lani ubaya mare hagatai ke jing mare kaba don hagatai ga jing mare kaba hagani ke perthai udai ban tip yagani ke wai ke ktien bagata kadai shanu uthmu banya mare kata kadai ke bangakwa hagini ke por bangan hikai shanu uthmu banya mare fi lada unong ya mare dan lupa banyo shanu uthmu banya mare kala ban poi shaga jinga mare ka baklumar ula ban poi pin ban shaga jaka ka ba unle ran balun shaberu na katu jaka jinga mare nakata daw ngakwa agini ke por bangan hikai fi nang ni ya gani ke tien ke baong shanu uthmu banya mare haka wai ka nongrim ka badon ke tien ke job play ka ba kraw palat gini kani la dangan hikai kan shimpor de ki tayo de gibnai bat ka tak ke jing hikai ka bang ngakwa ngan ong nang ni gadai ba haka jing ya mare ka ba kan jaman sim la da dai ni ya ka bang ni mare ya ka jing ya mare ka ba kan jaman sim ni dai ban tip ya kani go bai bagata kadai ni dai bandan ka jingyo ilupa lani ka vision ka bangi ong haka ktien english ka vision ka jingyo ipao
yak ay kabangin sa poy laningin salong tongan pen iya pikin dia ka ay ka vision nani ka ay ka ni jing ito pau lani jing yo ipau kani kam dega to ka bo briu yo ipau ha bau ya bo dua ini bo ma bo yo ipau ya ka crack bo yo iga beneng e am dega tangam keren ka jing yo ipau ka bang kwa ngan pen iya finang ni dai ka jing yo ilupa ya ka ay ka ban sawan ka deiru ka ba pio ilupa shano pitmu banle shano pitmu ban poi but unong ya mare hagane ga pertei utei batip hangno ka eka goal ka eka target ka bodai bane mare naga ta down na pin pulina ga bible snaba ngan pini fi na tin ga jong play fi pulina ni ga kitab proverb kala nang ka ba art bu kundai ka khat ka ba khat pra u solomon abu tho ya gane u ong yi gini kiktian nganda puli fi gini ko po mar kani ga dai bangi dai bande ya shai wa ko ni hakabam dan ka jing itho pau ki brio ki kenther no e ka adong rei tau bu sumari ka an sokutaken kani ga kitian fi ka dai ga ba don kam hadu ka ta aga jing shakri blai habam dan ka jing yo ipau lani ka jing itho lupa sha ai pimut ban lai la da pim dan lupa ka ta ka jing yo i long ko mu brio ba yamare klumar gani ga jing yamare nak ta ka daw ha ka wai pa ka translation ka ong u brio u bam dan ka jing itho pau u jot no ngan pri fi shibon na bible yi gani le singan krentang yi gani men ta gisni namar ka vision ka dai ka wai na ka jing ikai ki badon kam tam ha ka jing shakri yo blai la da film dan vision ngan ong bai kum ta da gtien english la da film dan ka jing yo ilupa ka vision ka jing yo ilupa sha ai pitmu ba pin lai ka jing ya mare jong fi ha ga ni ga prthei ka dei ka bommen toy u apostle paul u ong kum ne snap ngan puli fi na ga ni ga shithi ga jong u ka banin kong korin ka lanang ka ba khindai ngini puli na khat ka ba ar pun ri u ong kum ne nga na mar ka ta nga mare kum ta ken om kum ba da ka ba ar ta tien kum ta nga ya tin ra la ne nga ya pin shi tom nga ya khun ba ne mare om kum u ba shok ka ya ka sun ka ba mot ndai ba nga shi tin ra ka ya ka sun ndai ba nga shi mare a sun don ke brio ki be shakri u blai ki bam tip ya ka ai ki shakri shanon poi la da ka jingyo i jong phi kam don lo pa ka ba shai finum la ban poi shano ru ha ga jing shakri blai nga kerpat di film na gasni ba pin nga pa ya ne ka ba nga hikai tong inum ya mare da ga jing arta tip ka dei ne em ka ne ka ba nga mare nang ta tong inum ya mare ru da ka jing mare klumar bam tip shanon poi dan ki brio ki bashi shakri blai mtip shanon poi what julai aga jaka ka ba ki brio kim dan ka jingyo ilupa shanon lai fi ila dangan shuong fi gumne balai ki jing shakri blai ki pat ki pra dien bagi layang ka daw ka dai baka dan ka jingyo ipau ka ba bakla da ki tu ginong ya lam ka tu ka nengun ka jingyo i jong ki wei ka long da kum wei ka jingyo i de ki wei ka long da kum wei but nda haba ki shakri lang lala ka jong ka jingyo i nda haba ki ya mare aga jingyo mare ki ne teng kho la ne ki la ya ka ban ya mare no lala ka jong nde ba ki dom ka daw ka dai ba ki buat ya ka jingyo i pau ka ba ki don na ka daw ka jingyo i pau ka dai ban da shai la da fi shakri you play I have a billet ya no ka jingyo seng na ni kai ka ta ba ngam keren ni to ko bsia long ji seng shulong kristan taman yo lum jing tap la da ka jing yo ipau jo pike de taman shia yo tap dan burom lan taman shio ya tho ban shu don ga balang ga ba shia mo shia long jing seng ngam keren ni nga keren ni ki brio ki ba don ga jing sha jit ga jing khat ban ya mare ha ga ni ga jing ya mare ka ba kan jamin sim ka ba ngi tip ba ga dei ka ba blay un sa shim jing kain ba ni yo bai no nga ga ta sni na ga ta daw la da fi ya mare fi hap ban don pa ga jing yo i tangan pen shai fi kan dia la da fi lek ha ga jing seng fi don ha ga no ga jing seng fi hap ban da shai ba ba ki nong lam jong fi ka to ga jing seng jong fi ka dei ban dei ga jaka ka ba ki da clear ki brio ka ei ka ni ga jing seng shano pi mot ban le ka jing thmu go ba shano ka long thik ko mu brio bu shong pa ga bus ba unong nya bus utip sha ei ka destination la ni ga jaka ga bu dei ban point but baro ki ba kiyo to go bus ki dei ki ba smooth ho ba kin let lang shaga jo ka direction shaga jo ka destination
la da fimut ban le sha joai la da fikiu ga bos ka bale sora ngan ong fi tang si teng lenti pin hap hiar no bat bon ba ki ba shakri blai ki ba khlem sngot ho ya kata nakata ka daw ki sami ki jinge pait ki jinge pra nga khwa bangan ong fi kiu ha ga bos ka ba fitip bo driver uday u batmu ban le shakatu ga jaka bat la da fi vitmu ban le lang shakatu ga jaka shong ga ga bos pinyo I kan kamen siyo pi kan sok namar balai pitmu ban le lang shajo hare la da fi pitmu ban le no tang dot la da filet nang ni shajo ai la da pitmu ban le tang amaurun keneng pin hap hiar no amaurun keneng nakata ka daw ai pindan ga jinyo ilupa ba pinum hiar sitang lenti la ne ba pinum late no la ka jong ka jaka kiyo ga bas ka batmu ban late lang siya jo kata ka dai ka badan kam pimyo imenta dan ka brio ba siya kriyo blay ba ang ani ni jing seng jing so thum so thaw no naman nado bas dang pim tip kinong ilam ki klem ben chai fi no ni jing seng kan poi ka ay ka bangi tmu ban le klem sngot kho siya ein le ki brio bon ji seng shong shit klem sngot na mi jing e klumar klem nama balay mdan ka jing yo ipaw ka ba janay nga kwa bangan ong fi ni ka jing ito paw lani ka ni ka jing yo ilupa ye ka ay ka pinsa poi lani shatmu jano bitmu ban lay ka day ka ba dan kam tama ga jing shakri blay wat ya ga yeng ga sem wat ka shong kha shong man wat ka jing tray jing ta wat ka jing im jok shiman wat ka jing puli dang leru ka dan kam ya ka jing yo ipaw la da pim dan ka jing yo ipaw yo ba tray bakta yo ba kamay ka ji yo ba le ka no ka kam ba le ka sport no ba le ka business no ba le ka no ro u day ban dan pa ka jing yo I sha ai utmu ban lay namala da fi dan pa ka jing yo I pin yo I ga dan ka jing ben toy ka ba kraw nga kwa ngan pen I fi ga ni ga por ngapa ngan pule fi na ga bible u abzu paul u ong kum ne ka shiti ga jong u sheki philippi nang ini pulel nang balai u ong kum ne ha ga khot ka ba khat arte tar ngap wang bangala yo pediang lupa lani bala penjanai lupa inga harenga be shapranken bakum tangan yo bat e kata ka benta ka bala bat yang aru dau Chris Jesus ka e kata ka benta ka bala bat yo u ka bamot u absu Paul udan ka e ka ba bat yo u ka ba dei dau Jesus Christ ka ka dei ka jingyo ilupa ka ba u absu Paul ula adaptip ba u Jesus khat yo u de atiar bu khraban ra e ka gospel shigi gentle kata ka dei ka jingyo I ka ba shai ka jong absu Paul kadai ka tang ka babat ya ka ay ka babat ya fi menta ba bi shakri yo blay dan ay ka babat ya fi wali ay kan bat ya fi ba bi dan ka yeng mani ka ba he wali ay ba bi ka bat ya fi ba bi dan let's say ka shibon gibriyo na bi dan ka ba bi shong ang to ba bi isingan wali ay ka kan bat ay kan dan ka babat ya fi ba ka babat ka dai ba blay ulapan ay fi bat kata ka kalalong ka jingyo ilupa ya ka bansawan bat kata ay kan bat ya fi nakata ka daw aso Paul ni ang kumta bangan yo bat ia kata nak benta ka bala bat yang aru daw Chris Jesus kay ka bat yu kaday bon ra ia ka gospel ka ba ula blay ula ay kirpa nga u ka gospel ka ba asopol on ka gospel jonga ane yu bangan ra ia ka gospel jong ka jing ay shaki gentle bat kata ka di ka bat yu bat hiyo yu ang kumno ka khat ka ba khat lai sngot nat pala di ka ni ka khat wang ko para banget ngam nyaw ila di u bala labat lani ki wi kintin ngam ju nyaw ila di bangala biang Hendrai ya kani ka wing ale da ka bang klat no ik bi shadien da ka bang kner no ik bi shkhman nga be shaprsha kadang ban yo ya ka jing thong ka ta ka jing khat cheneng ka jong blay how Chris Jesus Figa ni ka tian ka ba kraw ha ka bang no brio dan ka ba bat yo bat ya ka tau ong ampat biang lo ndrai nga ya le ka ni ka wei ngandak baklangan na kelon ngan yang baik namal balai ngadon ke tai ke target ke goal ke bangadon ban kener shiki ek bi shkhmat ngabe shapersha kadang fi ka kani ke baong ngabe shapersha kada kaman ngamare shakata ke thong ke vision ke goal ke target ke bo blay ula bu inga bangaya mare shakata ke jinga mare bakenja mensim ke jinga mare thong bangan kener no shata bangan poi shakata ke jing khat ke bishaneng ke jong u blay how Chris Jesus ay kani ka khat kan yarap fi min dagisni ngan peni fi shibon nagni ka bible ka jinga day bat kani ka jing mare ka bakin jaman sim but hagani ka point ka banga wan ra min dagisni baki nong ya mare ki day bandan lapa ka goal ka target ka vision ka bangi ong hagaktian bible ka jingyo ilupa ya ka ta ka ba fidu tumu ban lai fi ka ta ka day ka banga kwa ngan keren min dagisni snap ngan peni fi na ka bible fi
lebih pulih ke Bible what ke lebih pulih ke segi Hebrew kalau nang ke berkhatar sengap ngan pulih kalau nang ke berkhatar Ukraina ke jengi mare ang ne wang naba kum ta mangilu habala ker ta wiari ngi dulu o ki sakhi kat ni kan ne tung ini bread no ke ta ke jing penuit baro ke ta ke pop ke bisa sno angi tung ini pet ke jing yaisha ya ke jing pet thong ya tung ini pet mo tung ini mare da ke jing yaisha ya ke jing mare thong ya ke bala bu akhmat jengi ngala ong pangan um penan kam ketien pet namar ke ketien pet kam dai ke ketien pet ke dai ke pet yap hari ke ketien mare ke dai ke bangi mare to ngan ong kom ni ba tung ini mare da ke jing yaisha ya ke jing mare thong ya ke bala bu akhmat jengi da ke ba kmi show jisu unong penlong bat unong penjana ya ke jing nget jengi ubana mar ke ta ke jing men ya ke bala bu akhmat jong ula sha ke ding fna uda ibenya ke jing le ran bat ula shong ke ketiga man ke ket ko jong play lebih pulih yang ni ke kerani kinong yang mare bagi dia bantiap badan kinong yang pekai ngan sekerani ke ni sedian bagi dia bantiap abagi yang mare ban pek chano fi hang ni wang pek chow jisu unang penlang ma unang penjanai ya ke jingai jingi bat wang kumno wang bau jisu ru habau yang mare ini ke jingai mare thong usha ke ding fna ke jing kemen ui ben ke jing le ran belai ula debio ilupa Uji sula debi ilupa ula deb keren lupa lagi sendran. Ke thong jenga ke banga wana beneng sini ke dei banga niap. Ke ding fna mak ngasami par ke sengi balai. Ke tangan yang bu jisu ula debi ilupa rata kada salia. Dak ker kita ki jing berngam tu ki jing penuet ki jing syok ki jing sempat usha be. Nama uti bau ya pil pin laban job ki jing le barok la fidan ke jing yo ilupa. Kabas ni ini minta kalau bagi syakri blame dan jing yo ilupa sebenda. Mdan jing yo ilu pa siya ingin pa ngam kran ba bin leit sa beneng ho kita de vision go beneng kong bangin ni tre si tom bangin ni le ka ni sa jing maknaro ngiti bangin po siya beneng kita de go beneng kong ndrei ha kani go pertei u play kwa bangin ni syakri bangin ni tenra kai ke sun bangin de bandan ke erik ege bangin de ban pendap ha kani go jing em ai kita kan go vision ke goal go jing em go jopi But day na kata daw la na pipet ya gani ujisu balay ula ya kaban sya ya ding fna kada ga jing sya kabu kortet balay sya ya jing sya iben balay la sempari u sya ben na marka bible kong uba na marka jing kemen ya bala bu khmat jo okay kita ga jing kemen ula adep yo ilupa ba un sya un pen emi gi bubon bala ka jing yap jong o unum yap sa unum sa ga jing kap yo ilupa ba un sami pa ga singi balay un sa kiu shi beneng un sa yo ga buram ga ba beneng ga khandau ka ba kraw tam na baro ba na ta kada ula adep yo ilu lupa kata ukuran bun sen lagi senran kempai hang yang kata ada jisu ada bi lupa bun mi paluang pen penjat ini ke temple realize ngantai pat ikam dan mesngau tho kata ada jisu ukuran lupa namar uladep yo i lupa ke ke ba unsale na kata daun la da fiskri yo blai la da fimdan ke jing yo i lupa la da fimdan ke jing itu pau kan penlong fi ba fin poi aga jaga aga baklumar hasiteng lenti jong ke jing amare jong dan kadang-kadang peni fi mana gesngi nang ni tangan peni fi kum ganuksa gani gapor ma ba gani ke jingyo ilupa kadai ke bakodor palat fi da fi puli fi lap yo wei buri nang ni bagu ngala da krenteng gani ga voice message ki ba menchua te menta gesngi ngan syukuran tang pindiat nganom shonglut agani ke lenong namar bayo keslam tenga kwa ngan peni fi ho ngan penkut da gani ada yang anda pensyai bahaya ni naga Bible. Fi puli yang new brio ubaga keteng jong ude Joseph. Fi u Joseph ude brio ubag kraw palat haga Bible. Laban ong no dan ki nong keren ki bapeni seriam yu Joseph ba ude ka picture la niga dur ko jong Jesus Christ. Dan ki bale ka comparison kum tu bani compare bau Joseph ulang take mu Jisu. Hai umerengkat balu Jisu Kristus regi rukom sya jong u kilong take mu Jisu sya. Na kata daw hadu ka tahu Joseph udon ke jing im ke balong ke nuksa ke bakrau ya ke jing im jong apa jong fi. Tengah kuat mendagesngi bangan siapa ni fi kendian. U Joseph udah kon jong Jacob. Kini kita kan argo cipara. But the people in the Bible Joseph udang kat nyau senem gerta. Udan ke jing yoi ke bau play pen iho. Ma udan ke jing yoi ba ki song ke ba ki ma ke Bible kong
ki song ka ba jong ki men jong ubaro ki ya dem ha ka song ka ba jong ubat ka song ka ba jong ugayang u komen ni kata ka jing yo I pe phang ru ka mot ayu ule ye thu e ka she ki men bandale ye thu e ka she ki men ki bitar pan bani u fi kade ka jing kai ka ba kraw fi don ka ba fi don ha ka jing im jong fi ka ba blay pan I fi wali shong shit ban ye thu bri u lang lang u Joseph nan ba hikayo ka jing si shaum de ban ye thu bri u lang lang namari ye ka jing yo I ka ba blay bu a fi dan kam ta ban le ye thu fi don kam ye gi nong lam ban share ka but I begin dan gi nong lam ki ba ban snot ho yo fi hari bin puli ba yu Joseph nga snot ai bam dan snot ho yo fin lap ye ka e ka bo blay khat ye ka jing im jong fi but ye ka vision ka bo blay ai fi dan manu ru bala ban snot ho do de ka e ka bo blay kuren nga ki post nam ki ba min shwa wat mangaru ngamla pe phang ye ka kaya gabo blay pen paula ni ukuran ko mga dayo sngaw de gesur wan mangaru ngamla pediang ni kata ngamla ngasu sakut kum tu ngasu jauh umat ngasu perkhat try kaya gani me keren man ngamla perkhat ya kata balai try me keren ngai kani haga por ga bangam tip ke e hari ublay nda habu don ga jingtmu un keren jepi un pen fi bagatakan kelalong ke vision ke goal ke target ye jing mare jepi bahaga we gesni un pen poy fi situ tapi day bandan ke jing yo I lupa u Joseph ni yo I ni ke song ka ba jong u ge yang ma ki song ka ba jong ge men ki adem u sngo thu yo thu shi ge men kalau pen man ke jing plumar nda ka ba khat do yo I se ge wei u la po sni so ko pe ge jing po sni tapi pule wang akmi sni benai ba khat wei ki klur ki yang ngu yang a ba ye ni ru le thu ku pa ge men wi thu ge kme wi thu lo ba ro pi kawan pen man ge jing dom no ku pa ne ge kme kim la pediang ba kumno mangi bro khagi ni dem hame mnan bala man pediang ba khat du kawan ke jing bishni fi hang tang ko ngan hikai fi kindia la daw blay u dan jing khat fi share ka tang ba ki bri ke badan shi shaga jing kit kle ye ke jing im jong fi ki bani rap ban du ai nam ta jong fi ke be rap ban pen I fi ke be rap ban ai men se mi fi ki be rap ye ke ban ple la fi fin poi shi ka ta ke jing khat jong play don ha ke jing seng ko ba ki men lani ki nong ya lam ki sno tho fi nga sno sen ai ki bri ko bon ba amanta ki ba le jing seng ki ba ki ong ba ki ni yang ha tem dan sno tho kim sno tho te ngadan ka ni te kim sno tho kami ba ka ta manta balai kami ka ta namar balai dan ba shai ye ke bo blay pen pa ke jing im jong fi tela da pikwa man share what you share ko mar chi gibri go bams no to na magan mi ga jing e vio yang ne ka babot nang ne ga dai ban da habo let pe ye men shalom u poi marsen poi na ki yo u ki tmu pni up ban ban yo fi ka ya ga jing yo I pa o jo fi the check ba kin sadan ki nong pni up ya ga to jing I to pa o jo fi fini kendo chi bon ba ki jing ja ga jing ya identity jo fi ki ban peniap ia ga jingyo I jong fi ang kwa ba vinyo ba hai ga takten dan sibon ki bri wat ki ba jantam jong fi wat kita ki ba pi perkhat ba kita kini support ifi kini yang re ba khat do kini yang persya ifi nama balai kin kandan bet ke jing tmu ban peniap usaitan unya le be de ki brio baro ya ka ban peniap ia ga jing tmu ga jong play ga bo bo ga jing em jong fi na ga da fi yo io Joseph ki tmu ban peniap ki shimi ugi bread apa ko to thliu ko badap de ko ki perkhat bo niap jelap ang to tare ke sop ti jo ne ki bread ka bible ko ang henry ka kalar ngat no na ko thliu u blay unum no if you hope un shai vi vinia jing e ken ma ko tar ko de ktien da fi don ke jing yo ilu pa da fi shakri no blay da fi mare ang ne jing mare pi pini kan do jing e be kan dan be ke jing le tang bakin mau ublay unom ino ifi namar ke vision ke goal ke ublay aifi ublay pendap ke ta jing em jofi fi bi pulin nang ni abagi brad yo pa katliu garangan mano ba pendengan udah ublay bat ndah ba uklam ya ki rai sa ka we kita ka dai ban dim raw yo fi kindan ginong peniap kindan ginong de firo pensha dero dan ban de firo kerana gane daga jing sngot ho dan ban de firo daga ko kompen beras ni fi
Fikiran ke beri ban devi de ke bagi penbenas neo. Pitep la da pi penbenas neo yo brio. Kalau kau made yo brio. Nama ndah ba kesneo ke dur. Fin lap ki brio ke mlap pediang syu fi. Nene terkadang ke brio ke penbenas neo fi. Hari wat let kelat. Ublay udan ia ka ban dabat ban. Taplut i kita baro. Haba fi ri ia ke jing itu pau ke ba fi yo no blay. Ngas ngotenat ia kene. Ban puli kene ke lenong ke balai pu kendai. Banda bala dimrau yo Joseph upoi sipo kari Egypt kari Norway kini yo unak kme kikpa kini dekat yo un ke jing dai jong human try be yo usnan ke citizenship jong u ke jing long try snong jong u la dekat lut le dimrau umrau de bom don show la long kumu marat le bread yo usata bat ngani tu pi compare la pi bread kumu marat do la da fi mut ban le kumno ia ke ke ba pila yo ke bo bleu pen pau bleu pen da be kadang keren ni nganda shim khams lam ni khnang pinyo men sim da fi puli yang ni nang ba lai bu kunda ngan shong khams lam ni fi yo i yang ni ulet poy ge yeng ke jong Potifar ni do rang ba spai bu kra ba fi puli nang ni ke blay bu ge jing shams ngo ba fin lop da fi yat bat ge vision ge bo blay ai fi fin shams ngo ba wat ge jaka ge bu blay ge timra fi na dimrau bleu kuntiu u baru kul khui ge yeng ko jong Potifar namar u Joseph anga kwa igata ai bleu ge laban kran ben fin de ginio i ge jing don kat ge jong bleu ge jing im jofi balai nama fi yahat bat ge tu ge jing itu pau ge bo bleu ai fi bat bet ye ka yo i bet ye ka habatia habaki habayat yo i bet ye kan de kan do jing nan de kan do jing suk ne kan do jing job nan de kan do jing sharam yo i bet ye ka tu ge jing itu pau namar ka de ka bo bleu la de ai un pun poi bet ye ka to na fi puli ye ni filam bagoi ke sngi ke tengah jong Potifar ka le kam no ka itnat yu Joseph ka kwa ye ka bandan ke jing de ka bam khoi bat u shong kha shong man ka bam de Fio i hang ni bau Joseph ule kawai u job e ni jing pen shoi nama balai u don ke jing yo i pau fi ke jing yo i pau ka ya rap ba ben job e ke jing pen shoi u pet na ni ye hare no pet na ni jing pen shoi poi pen ban jail fi in the fiat ba du blay in the fi mut ban shakri u blay the fiat bed dan besngot ho ipi aga jagat rejo pin dan besngot ho ipi hayeng dan besngot ho ipi nakata kadang ngakwa minta gesngi pinio mensim dan bang keren kum kinong ya mare dan besngot ho ipi ke ega pi sham hai hak away gesngi lada pi bat ya kata ka bo bleula ai fi finio i kata ka ega kraw pala to ngini pet nang ni kendiat fio inda habala dim la blame u la keno u bo mot ban le sneu ya ni ke tengah ke jong Potifar ke kena sneu u bat ka mau Potifar da wan bitar te dagi kenjeri u bread u shipit jail bread u ga bendi ne bread apa ga bendi u Joseph ha bendi ru shams no ba kata ka dega bang sngot nan ha bendi ru u yo e jing shams no ba no blai namar hang ne po bendi u batai se jing po sneu yo i ula ban batai bat ngani tu pi kidan ki baklet no ru yo u nda ha ba blai ula pelat yeki ngakwa kana fi kat pampat dega por bo blame pen pai fi shakatu ko bola de pen i fi hapan ya sha ki brukin klet fi baro ki nom yo i fi baro kin klet pila pin ne ban de ki brukin klet no fi la da ki klet ru wal is ngawi e namar kampat de por kampat biang blay un sakanti fi handai udang hapan ya lam fi haki training ki bobon pinap ban ya pinap ban exercise pinap ya ka ban mokum ki nong ya mare pinap ban mare ban sha ya ka app ya ki jing ya mare ba pinap ban ya kun ban pen bet namar balai pin sapoi sha ka buram to nda poi hang ni pipuli na ni ka Bible nda poi hang ni da pipuli hang ni ublay u penjada ni ka jing jabo paro posneo bandau posneo dan bala ban batai ke jing posneo jo kada do ka bakhat do u don tu nong ra khuri pipuli na ka Bible u batai o faro ba ma u batai o faro wa ngi ni kiten wang udan way umrao Hebrew ubabatai ke jing pos ni kumba ubatai mo ke jati ini but hangta paru pa khadiu lapen kreu lapen sumpen saju na mo de umrao na ta lapen kreu wan yang khmat jong paru na wan yang khmat jong paru
u Joseph u batai ke jing po sne u jong Pharaoh but u Pharaoh u komen but u kunti u Joseph u ong kumne pek nan pule fina ke kitab Genesis no masau phuwei na ke khat ke balai po pra nga se sotanan in ketien u Pharaoh brio bam tip blai ki nong mani blai thau re yo i ne u ong ne u Pharaoh lo ong ala ki shekri ni la ban shem yo brio kat u ne u besong u mensiem jong blai ha u hatong ila ban shem yo brio kat une u badano men sim jong blai ho ki nong we ki brio ki badano ko authority ki bam tip blai hare ki yo i ye ge jing don jong blai ge jing em jong Joseph pindon ba the presence of blai pindon ba ge jing pen sle pindon ba ge jing ku jong blai lada fi bat ye ge jing yo i pao fi yo i hang ne u Pharaoh u thong pen bani u bolong u ba he do a Egypt like no Pharaoh Aizo ni kesati ke jangkup niat surap pen benar berbarok in hab dam khmat jong Joseph but people yang ni kene ke jingkan tiu sengap hai kene ka jingkan tiu kawan tangan puli lenong ka besau wei ke khat ke besau pun riu kong baru Joseph ula life hus nem kerta men baul yang khmaru Pharaoh em gerijim baru Joseph ula mi no khmaru Pharaoh ula yat ke lang gerijim barok wei fi kene ke jingkan tiu agni khat besau pun riu u blai u kan tiu yo Joseph ndau dap life hus nem kerta khat nyo snem blai khat yo u klem kan tiu yo tang na mabu ai ki jing itu pau hare pnia yo ki test ki bobon hadu bon dalam fit habaro ki liang mandala biang ka por usa kan tiu yo unda haba kerta kala rangba kala long measured ngakwa ba pinyo ba hai ki tien da fi kwa ba u blai un kan tiu fi da fi kwa ba ka jing mare jok fi pin poi shi ka thong ngakwa ba pin tip bo blai kwa ba pin dan ka jing lang men sim ka ba rangba ka ba scam pila ban ri ka jing itu pau ha ka por ka ba biang u blame kan tiu fi tongan chi pin fi sa wai fi ndau blai u kan tiu yu Joseph ka poi ka por ba ka dan ka jing yap thangan fi pule yang ni bro fi tip ka ne ngam pen slam da ka dan ka jing yap thangan fi lap hang ne ba nda ha ba u Joseph nda ha ba ki men jong Joseph ki wan hit jing bam she Egypt fi tip ka ne ka story bro ka wai kumno ba ha ka ba khat do upen itu ele de gi men but kala jandai ka heart attack yegi men henry kimlat keren ba kila tiang henry ka bakhat do ka bible ko u Joseph ulayang ba ulo ang what yes no si show fi puli nang ni Joseph uang yegi ni ki men jo unga se sotanat ini ke tien tangan puli u lenong ba safusan uang ko ni jong Genesis uang ni anda kum tahu Joseph umla shu akhmat kita barok iba yang ba ulah ka ang ai bi gibri brokin me no but ulah kaang da kabayam ki Egypt kila yos ngau pe Joseph ulah ang lagi men mangangalong Joseph si saudang emu pa jonga ti men u kimla pa kitin shu yu na ba kila q e khmat chong snga bo ang ne ulah ang tu ya wana jan nga nga kirpal pe kile wana jan ulah ang mangangalong Joseph para jong pi u bila dino si Egypt rementa what snow si show but what is no bitar la diru namar ba pila dino yang asani na ba ya kaban pen emi ge men se mu ple ulah pa nga sha shu a jofi fi pi i hang ne Pio iyang ni. Bau Joseph ndau bleu la kentiu. Ka mensim bo not la ni ka mensim penherkpot ka khlemdan hau Joseph. Ketaka de ka ktien ka ba kraw palat ka ba ngakwa ngan pen ifi. Lepi kwa ban yaj hagini ka jinga mare bagan jamin sim. Wat ju bo not igi briu ki ba pen snelfi. Wat ju penherkot we ka pot igi briu ki ba ma wat ju le keliang igi briu da ka ba snel. Wat la da fiyo kalat bau bleu la kan tirfi kan ma fi defindan ke jing ma fi defin la pin ma piki man ngai ngo yu bleu bau Joseph bula ri ni bula la shabalong briu ba krau ke e bau yo i ki song ka ba menta hadin bau dap lifos nem kerta ka urlong ke e bau yo i bunai ki sngi ki klor kata ka urlong balai namar umare ringkat bat ke jing itu pa to shuai ka bangan penkut ngan pen i fi ni ngan da pen shai fi gane ga ktien ngan so tala ba ngan pen shai fi ya gane ga jing itu pa fi la da fi duai ne la da fi le kumno da fi shakari yo blai la da fi don la de ga chaka ga be e nang ye ne mtang sni snga ba fi don ga yeng ga sem ga ba na preng problem la fi don ga no be e ga jing da fi duai fi wat yo blai dei pan nang ye ne ga jing duai ga jong habakuk tangini puli ga ne ga jing duai jong habakuk Bang kuangan peni fi hang neu habakuk udwai gumno berkai ke bo bleu ong yu
bat hang ni ngini keren bat ngan sapen kut no hang ni tong ini page nang ni Habakuk ke lenong ke baar ngan pulin du dekat ke beningkong hadu ke dekat ke ba tong ini puli hadu dekat ke balai tong ini puli ni ke angkum ni ngan dapat syai ni wangkum ni ngan yang hala ke jing apira bat ngan syong halawar ke kut bat ngan ap kami bani i un keren ayu hanga bat ya ingan paik tien jepang ke ta ke jing ut jong fi ka ni ga ke jing ka i ga kraw ba la da fi mut ban ni sait ban duai wa Habakuk ni udan ha ga jaka ko mu prophet u be sait ga jaka apira la ni ha ka tu ka watch tower ga budan to jrong shong u ap u duai fi uduai ya ka ri ba ga jait ben rio fi ka jing duai ga jong Habakuk ya ga ri ba ga jait ben rio ka ga ba kraw palat bat nga kwa aga ni ga klip mat ba pin shai ga ni ga ba kren fi nda haba Habakuk uduai nam ta ri ba ga jait ben rio o angan am u blai un ne kum no ya ni ga jing ut jong ala ni ga jing duai jong fi teng teng i duai ta mangim ju up au blai nda fi up au blai ya hadin ba bila duai bon sen bila duai what she duai na pipuli ni wang ngan up kmi banyo i un kran ayu hanga but ya ngan paik tin chapang kata gajing ut jo nda ula duai ula up kham slam pe ublay kran show Habakuk wang kum ne utrai ula yathu hanga barula ang tho ya gani gajing itho pau fi kata gajing shikri play u blay la da fitwai unum jubab fi un jubab da gajing yo ipao kajing itu pau kam dei tu mga ong biang fi pa fi ong ba ngayo iu angel ngayo iu jisu ngayo i ngam keren ni kata kajing yo ipau ka dei ba fi yo i ayu blay tumu kajing em jong fi nga ong si ong kata madana ni sni pri be tu kajing ipau kajing po sni si ya hal sun nga kwa nganom ong kam ta kani kajing itu pau ni u ong tho ye kani kajing itu pau tho balai namar kani ka dei ka bo blay keren yo ong kum ni tho ye ni kajing itu pau dapen syai bahaya ka halor ki link niam mo de tho ka dapen syai bah teng la da pim syai pin mare da ka jing arta tien finum sung tho syai ngan mare nak ta ka daw la da blay ai fi no jing yo i no jing ka jing syai ba pin mare ba pin paisha no de tho ka mat wat la da ka de men tho shi sha hapo ka diary jong fi ne hapo ka no jing tho ya ta tho ika ai kan tho wala ka do no jong firu wang tho ika haki maulung kniam ba uta uba mare ula ban puli ika fi bakita ki ba mare hakata ka jinga mare bakin jaman sim kinum shumare klumar henry bakin yo i ya tai ka jing itu pau ka ba blay pen i how Habakuk ba nda habaki duai nda habaki mut ban shakri yu blay bakinda yu ishai shanu ki mut ban lay ka ega bo blay kwa ka ega bo tmui ge jing im jongki fika ta ka de ga bo ngakwa ngan pen shai fi nang ne ba ka jing itu pau ka de ban da shai ba bat ba pinda tip nga yu i ngan kren bang ge ne khndia nga sham me ge brio ge beshu shu shakri yu blay shi pole da kum to shi pole da kum to nai le kum ta stick ia kata ka bau blay u ai pi bat ia kata ri kata ga jing em jo fi vinyo i kata ka de ga ko pe u ang tho ia ga ne ga jing i tho pau pen chai ba alor ki link nia ba uta u ba mare ula ban puli ka pe u bata ia ga jing i tho pau ang kum ne na ko pin de shai ga ni wang na mar ka ne ka jing i tho pau ka long ia ga por ka balabu kadan ka set time kadan ka por ka balabu Fika jing itu pau yo Joseph kadai da kapot daw dap light house nam tek ublay unpen kentiu unpen poi baro ki badan ka jing yo ipau ki poi be tamba kadan da kapot ke set time nakata kada uso ang yo Habakuk ni na bagani ka jing itu pau kalong ya kapor ka balabu kadai nakabentak ka ula ada bu ya ka timing jongka ha ka por ka babiang unpen dep pay ang kumno na mar kani ka jing itu pau kalong ya kapor ka balabu bat kapen keloi syaka bekut bat kapen keloi syaka bekut kemat na dafidan ke jing itu pau na fi apim la patip kala poi syata bateng teng dafim dan itu pau shumare sun siat kan sini shumare kelumar shumare ke benang khendom su tau kan lo rompoi ngakwa nganong fi ni por na dafidan ke jing itu pau kan pen keloi syaka bekut bergebabel kong
kan lam ler kata kadai besno tenat palat ublay habau lapin I lam ler kan I gajing itu pau kan lam ler pin pai bet chigatong I kumbakala lam ler yo Joseph ula sha bret chetli ula sha dimra ula pai jil I kumbakala lam ler rei kam lam ler ublay un pin pai bet ublay wang kan I gajing itu pau kadai ga por ga balabu bat ka pin klosh ga bakut kanam lam ler pai wang no la ka pin slamru ap ya ka nabakan poe shisha kan pentut ngakwa akan ni gepor balar pidan ke jinyo ilupa ya ke yeng jong pi wa dai kirke do I bet yo I bet ba ko ke sni ke yeng jong pi kan poe shi ke thong yo I bet ba ke jing shikri blai jong pi kan poe shi ke thong ke ke bu blai la pen I fi ke ta bat ke jing em jong fi finyo I ke ta ke ke bu kraw palat ke jing shikri blai ke ta ke bu kodor palat nang shikri yu trai ba dei hang ta finyo I ba ke jing em jong fi kan dei ke kraw ha ke ke pertai ma pinyo I blame pendep I kata ka bo blame la ai fi tenak ta daw so ngan penkut ngan ongkum ne unong ya mare habo ya mare aga jing itu pau hai ma benang aga ni jing ya mare udai bandan ga jing itu pau bat udai ya ka ban ri ya ka bat haba fi mare mare daga ta ga jing yo ilupa shanu fi mot ban mare to blame kar khui fi aga ni ga pol mani ga jing I kai ngin si penkut ni ga jing I kai la dangala aga ni ga Friday Pada ngai ublay unkar kui fi. Ublay shibon tang nyale lang induai. Kutrai ngi gapor ngadap daga jing snongo ya ga jing bahaga jame. Mama ai hangi ya ga jing hikai ken trai ka bakodor ka bangilaban snotho ba kum kinong ya mare aga ni ga perthai ka bakan jaban sim. Banginom ya mare ban yatun rakai ga sun. And they try a blaying in done ka jing yo ilupa. Ya ke ega ba melapin pao ba syatang ini lain. Bangin yo ingin poi sigat hong jong ka jing shikru blay. Trying at a ngait a blay. Wepi wegi ba yo snow ni ka jing hikai. Kinom shukut no siteng por. Herikin poi sigat jakaga ba mebel tumui ka jing em jongki. Haga kerteng ka jong chisu ba na naso ngi duai. Amen bad. Amen.